ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ngiyos ngo yakakndin naga jimpule bening kong ubruyu baklam ble. Kibruyu kiba kalam ble kimla ben mlin ya ka jinglong uble ne ke dakashin jongo ble ha ka jingim jankibai. Kibruyu kiba jingai na ka jinglong uble kinstang ban pinduno ya ka jinglong jongo ble hapo jankibai namar kim sautu bade ka jinglong uble ne kawan mi na ka jingi du ble na ka takadaw kaparte menda bon kibruyu ke pindu ya ka jinglong uble bat ki kindiu ya ka jinglong bamen ha ki kren gi kana jongi ladang is ngabha ki jingkran kana jongi bruyu ngila ben yoi bon ki bruyu ki kindiu ya ka jinglong klam ble ladang i puson holiday ru bon jai ki jingkran kana jongi kilong ki jingkran ke ba klam shong nongrim ha ujisu ha ka jinglong uble pin ban bon ki kren ki kana jongi ka shong nongrim halor ka jinglong jongane ka parte bon ki briyu ki kran khana halor ka ye ki kran khana halor ka film halor ke jingrwai parte halor ka jingsnobha parte halor ka bam gadi halor ke jingela kai bangila ban yoi hapo arpo saukanda light na ka por bangitia namar ha ka ta ka por nim ju kran khana baru kalajan long kindai po pra percentage ngi perlot nagabinda kie baro jangane ka parte kumno ngila ben yeshuni kive ngi ki kran lorni percaya kive ladangi don jingtarais ngi kran yakata bunsi ngi bishar ki briyu ngi perlot kambun poru ban pin bishar pinrem ki briyu but ngi pinsna kum kini ki documentary mangasngi bun ki briyu ki kampelut por bansna documentary halor ka jinglong jeng ki briyu halor ki kana bampoida eye halor ka jingduna jeng ki ve kunda ter dadangi peir ha ka jingim jeng ki kon samla ngila ban yoi ki kampelut ya ki por ha ka social media kabam yarap satya yaki haka bakur janggasngi halada kishong perkat ngalale ayu mintakasngi ngala pelut kumno ya kapor kishem kilap ngam shimlalle eye satya baseiso pinban ngala pinduno shisngi naka jingim janga kalam da jan badu bale henre ngala pinsniono shisngi janga jingim janga da kabangop haki ke basiniyo but kumbang ila yusngo naga kitab jingstar kibriyu kalambale kiperkat kumno kilaban pindula di kibriyu jongo bale kimlas ngawutu kaya ka jingkor dor janga jingkoid kimlas ngawutu kaya ka jingkor dor janga hokkasod kimlas ngawutu kaya ka jingkor dor janga jingduwai kimlas ngawutu kaya ka jingkor dor janga jingim bariyo bale lada kiyo i kum ki lada kum kini ki briyu kiyo i ki we kile kin stang ban krantad burom but kin taulad kumno ban pindu lad yeki haka ban yajan badu bale namar haka jingim jang ki briyu klam bale kimdon kata ka jimmut ubale nagabenda jang ki ubale kalong yalade shimet yaka jingle jangi yaka sap jangi yaka jingstar jangi baro ka pension nangarim halor ka jingjob kaba makihi ki taustad badde nagataka daw ko himmen ko para bonsin kibriyu ki duna ba kibriyu ki wadye ki ke baro kaba pinseiso yaka mensiam kambun kibriyu ki pelut kaya ka por nadu minstep hadu janmit nagabinda ka jimmendoi ya ka do ya ka jimmendoi mensiam namar nagabinda jongi uble kalong ka do uble kalong ka bampin mendoi ya ka do jongi ya ka mensiam
Hangne u Jesu haka gospel minda kasngi news ngo u Jesu ula tip kane kade ka jingka wa ying trap henre tre ban le drengkat bat ki kur ki jait namar kim shimla don satya ya ka jingmod ban sabutu ba kae ka jingmod jang ka jingwan u Jesu haka ne ka pertai Bahad ia ki beriu ki bela aptap ben peniap ya ungius ngo haka gospel minda kasni. Bun ki beriu ki aptap ben peniap ya ujisu. Bale namar kimpat don kata ke jings ngo utu ba ujisu ulang uble shisha. Namar ba kimpat don ke jings utu ba ujisu ulang uble shisha. Kila aptap ben peniap ya u. Kila aptap ben pinduno ya ke jinglong uble ha ujisu. Bat kektinu bele ka ang Kim shimla laban kta kti ya u namarba kampat po ya ka porjongo. U Jesu la wansha kane ka perte ben yap. Homde ben yap yalade. Omde ben pen yap yalade. Namar don bun ki peryu la kaha kane ka perte habakut jingot namar ka jimmut jangi habaki snokut la jangi habaki penbun kam ya kaya ke baro jang perte kadu kadwai ki rai minda ngamdo neye ba pen kemen yanga kabangan penduno ya ka jingim don bun ki beriu namar ki persang baro ki jing sabha jang perte ki persang baro ki jing kemen jang ka perte henre kita ki ke baro kabaki persang klam penhun satya ki kadu kadwai ki ong kane ka perte kamla terwa yang ya kabangawat to kabha banganom imshu hakane ka perte don bon ki beriu ki penyap ya lade hakane ka juk kaba menda kambun ki beriu habadon ke jinge barit ki rai shisundon kaba banganom imshu hakane ka perte kamendo yang benim hakane ka perte namar ngam shem jingsuk ngam shem jingid badu Jesu pan shimla wan ban penyap ya lade Henry wala wan ban le ya kamon jango bale ban shayap naga benda jangi. Te naga taka daw kak teno bale ka ang kapor jango Jesu kambat boy na marba kapor jango Jesu kambat boy don mano man nud iya kakti dakti yawu don mano ban nud ban le bain yawu namar ngi pulero kadbanang jan bad kasngi janga jimbe shar yaw Jesu kasngi janga jing shashitam jango Jesu kabangi puson man usnem i wat yaw Pilatus ubayang hakamadu Jesu kerli hato memtip ngadon gabor ban le eye nagabinda jompi Jesu ang mem don bor ye light no ka bor ka ba ai da uble ka por jango Jesu kan seizo haba uble wa ya ka bor ha ke brio ban leben uble umon ba Jesu de ban shashitom lada uble umon ye ban jia ha ga jingem jangi kanam jia satya Baro ke jingjia ha ka jingim jangi ka jia namarba ublay umon ublay uay bor bad ngi im wat mapip kibas ngap yanga pis ngap yanga minda namarba ublay ulay bor ye pi ban ngap Pishimenda ha kene ka mas bakuin namaru ublay ulay bor ye pi ban shimenda ha ka mas bakuin pi imminda pila ki step minda kaski namaru ublay ulay bor ye pi ban ki step minda kaski lada ublay umay bor pinom laban ki step ha kene kasngi pinum laban yoi kene kasngi pinum laban tre minda kasngi lese don ki brukyon ngabun kam ngadeben lay tre Pinum laban leitre lada uble ay borye pi ben leitre. Lese piyong nga lejing leit mintagasngi. Pinum laban lejing leit lada uble ay borye pi. Kano ka kamha ka jingim jangi ka urlong ka jia namarba uble ay borye pi. But kane kalong ka jing snauto kabangilaban yo haba ngipalong rio balayangi. Habang istang ban roy ha ka jinglong ublay ha ka jingim jongi ngi kamsuk ban sautu ya kane ka jingmaya ha ka jingim jongi ladang him don kane ka jing sautu ngin kran ben ngin kran tat buram ngi apta ban peniap ngi apta ban pendo ya ka suk ka sain jongi ve bad ngi shimro ya ka jingrai ban peniap ya lade henre ngi de ban sautu ngi don kam ban
Yard yakapor, kat kum gapor jongoble, kumbau Jesu layard kat kum gapor, namarba utip shay kadar yakane, shim lating kibrio, ba aptap ban penyap yawu. Ko himen ko para, tongin duway, ba u Jesu en penshay shushu yangi, yakapor jongo haka jingim jongi, tolange bayard kat kum gapor jongoble, wadnum kum gibrio kalamble haka jingim jongi. Jesu be it, kerko kerdo yangi, pensle yangi, ngis sautu kambun gipor ngi pelut kai, ngim sautu baka por baro kawan name koble, henre ngi pinsepe ya kapor, haka bang yang ngop haki kam suniu, bad ki jimlin basuniu, kerko kerdo yangi, pen kindi burom yame hamal lekap kelip mat, man laki second, man laki minute, man laki kanda, man laki sngi, haka jingim jangi. Bangin dupla ban yomad yame, bangin dupla ban kindi buram yame. Enyaro ya utrai Jesus Christ.